kyntien Mawlynnong ka dei kawei pat ka kyntien kaba ka Meghalaya ka pynmih kaban pynpaw ha ka ri ne wat ha ka pyrthei baroh kawei hadien jong ka kyntien Sohra. Baroh shi katta ïa ka Mawlynnong la ju tip kum ka shnong kaba khuid tam ha ka dewbah Asia ha u snem 2003 bad ha ka ri India pat ha u snem 2005. Hynrei kaba kham itynnad mynta ka long ba katei ka shnong ka la nang ban pynitynnad shuh shuh ïa ki sawdong sawkun da kaba thung da ki syntiew nalor kiwei pat ki jait dieng ha baroh arliang jong ka surok kali. Kaba kham khring eh ïa ki nongwankai khamtam ha kine ki bnai ka dei ka jingkup jong ka mariang da ka jingjyrngam bad ka jingkhuid kaba ym lah ban mutdur ba kan dei shisha ka shnong briew. La pynitynnad shuh shuh ïa ka shnong da ka jingtei ïa ka jingkieng suiñ hapdeng jong ka shnong da ki siej kaba la tip kum ka skywalk. Nangta ki don ruh ki jingkieng jri kaba don kumba katto katne minit na ka shnong. Katkum ka jingïathuh da u rangbah shnong Bah Thomlin Khongthohrem, ka jingjop jong ki ban pynneh ïa ka jingkhuid ka long ba ki lah ban bate ïa ka por ban pynkhuid ïa ka shnong ha kaba la mih ryntih naduh ki khynnah rit haduh kiba la san nalor ki nongpynkhuid kiba ka shnong ka buh. Ban khring shuh shuh ïa ki nongwankai na kylleng khamtam na shabar ri, ka shnong ka la ai lad ruh ïa ki nongshong shnong ban buh ïa ki jaka sah lane ki guest house kiba don palat mynta 40 jynthiah nalor ki jaka bam kiba biang. Tang ba khyndiat kaba pynthut bad pynwit ïa ki nongleit nongwan mynta ka dei namar ka jingshlem jong ka sorkar ban pyndep noh ïa katei ka surok bah na Shillong sha Dawki kaba dang sahkut mynta harum pynsla. Namar nyngkong eh hi long ha kaba nyngkong eh ki nongshong shnong jong ka Mawlynnong kumba la ong, ki briew kiba duk tang ba kiba ïeit ïa ka jingleh khuid, kiba ïeit ïa ki syntiew ki syngkut. Te kiba ju ïatreilang mynta ban pynkhuid ïa ki shnong ka thaw ha man la ka arsien laisien shisnem ïa kito ki por mynshuwa mo. Te hadien hadien ha ka sngi ka pat ka jinglong rangbah jong ngi, don tang para jong nga uwei. Kata ka por pat poi surok ha shnong. Te mar ïa poi surok pat ha shnong, u ïalam ïa kine khynnah samla, u pynlut na ka pla la jong. Da ki lak ki lak, poi shisnem ban thung syntiew ïa ka shnong baroh kawei. Ha? Bad ban pynkhuid, bad ban ïakhot ïa ka jingïatreilang jong ka dorbar shnong jong baroh ki nongshong shnong ban nangne shakhmat ba ngin long bad kiba ïaineh ban pynkhuid ïa ka shnong namar ka jingmyntoi ïa kata ka por ïa ka community ïa ka jingkoit jingkhiah. Ka jingkoit jingkhiah bad kata ka jingsngewsuk ban shong ha ka shnong ka thaw kaba khuid kaba suba mo. Ka dei kata hi. Te kat haduh mynta lei lei ka mut kane ka la long doh, ka la long snam, ha kawei pa kawei ka longïing ban ïatreilang na ka bynta ka jingkhuid. Ym don shu mano mano ba pynbor. Mo, long ngi don la ka jong ka jong ka mon, ngi don la ka jong ka jingangnud ban ïatreilang na ka bynta ban tei ka shnong ban pynpoi sha ka shaduh ka kyrdan kaba ngim khmih lynti ban ïoh ïa kata ka nam, hynrei long kata ka jingtrei shitom jong ngi ka pynlong hi ïa ka pyrthei ba kan ïohi bad ba kan tip ba kan ai ïa kata ban declare ïa kata ka shnong jong ngi kum ka shnong kaba khuid tam hapoh ka dewbah Asia. Te la long man la ka taïew hi, man la ka sngi Saitjaiñ ngi don ka social work. Te ha kine mynta la long man ka step ki la don kiba la ïa ai bainong na ka shnong. La ïa ïoh lum na ki tourist mo. Te ka mut ki la ïa ïoh kam ïoh jam hangne. 11 baje ki la ïa sangeh, ki la ïa dep ban pynkhuid ïa kane ka surok ka baroh kawei. Kumta. To kumba nga la ïa kren teng ba long ka. Ha kaba dei pat ka plastik kaba mih na ki tourist, kiba kham bun eh long ki tourist. Te kiba na ïing na sem. Na ka liang jong ka government ka la ai jingpynbna ïa ngi ba phin ym bit shuh ban thang pathar ïa ki plastik. Te ngi ïa saiñdur hangno rukom lah ban bet, te ngi ban pynlang noh ïa ki plastik ban leit bret sha kaba dei, te ym don lynti shuh lait na ka Marten, te namar kata lyngba jong ka municipal, ngi la sngewthuh jingmut bad ki, te ki ailad bad ki shah ïa ngi ba shisien shi bnai ngin wan bret noh ïa ki plastik kiba mih na ka shnong. Na ka liang ka surok, te na ka liang jong ngi ngi la ïa mih sha u MLA, Madu Prestone. Te i ruh i la ong ngin ïa trei shitom ïa thaw ka lad kano rukom ban pyndep kloi noh ïa kane ka surok. Kata hi. Ka dei ka surok bah mo. Kaba ym dei tang ïa ngi hi long ïa ki tourist khamtam. Ka la ktah shibun.